Khublei ïa phi ki paralok rawan, kumjuh ruh ïa ki paidbah kiba peit ïa kane ka video bad ka channel ka jong nga. Sa shisien pat nga wanrah biang sha phi ïa kane ka khubor ha kaba ïadei bad ka jingkup khwai dohkha kaban sa pynlong ha ka 15 tarik bnai ba 8 2024 ha kine ki artylli ki pung kiba khraw hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia, ha kaba kine ki artylli ki pung ki dei ki pung kiba la shait pynkhwai na ka por sha ka por. Bad kyrmen phi ki paralok rawan bad kumjuh ruh ki paidbah phin sngewtynnat ïa kine ki artylli ki pung kaban sa pynïalehkai lane pynïakup khwai ha ka 15 tarik u bnai ba 8 2024. Ha kane ka video ngan ïanujor ïa kine ki prize kiba na ka liang jong ki nongpynïaid kin sa ai sha ki paralok rawan bad kumjuh ruh sha ki paidbah ha ka lucky draw. Te kyrmen phin ïa sngap ha ïa kine ki prize, khamtam eh ïa ki paralok rawan bad kumjuh ruh ïa ki paidbah ba phin sa leit ban shim bynta ha kata ka 15 tarik ha ei ka jaka kaba phi sngewtynnat. Te sa pyrkhat hi, sa rai hi na ka bynta kata ka jingkup khwai dohkha. To mynta ngin ïa peit ïa kine ki prize na ka bynta ka jingkup khwai dohkha kaban sa long ha Jingkieng Swer ha ka 15 tarik bnai ba 8 2024. Ka first prize kan dei 5 lak tyngka. Bad na ka bynta ka jingkup khwai dohkha kaban sa long ha Kynshi Mawlangren ha ka 15 tarik bnai ba 8 2024, ka first prize kan dei 10 lak tyngka. Na ka bynta ka kyrdan kaba ar hapoh Jingkieng Swer kan dei 2 lak tyngka. Ha Kynshi Mawlangren kan dei 5 lak tyngka. Ka kyrdan kaba lai 1 lak tyngka ha Jingkieng Swer. Ha Kynshi Mawlangren kyrdan kaba lai un dang ïoh 3 lak tyngka. Bad ka kyrdan kaba saw un ïoh 1 lak tyngka ha Jingkieng Swer, katba ha Kynshi Mawlangren un ïoh 1 lak 50 tyngka. Katba naduh ka kyrdan kaba san haduh kaba 10, kata 5, 6, 7, 8, 9, 10, un dang ïoh ïa ka song pisa kaba mar 1 lak tyngka kaba dei hapoh Jingkieng Swer. Katba ha Kynshi Mawlangren pat de ym don shuh ïa ki nambar, hynrei un ai ïa ka consolation prize ha kaba ha ka consolation prize kata ka category kaba A lane kyrdan kaba A, 1 haduh 16 u dang ïoh ïa ka song pisa kaba mar 1 lak tyngka. Shuh shuh ha Jingkieng Swer un dang don ka kyrdan kaba 11 u dang ïoh 30,000 tyngka, bad uba 12 un dang ïoh 10,000 tyngka. Katba ha Kynshi Mawlangren kin ai biang ïa ka consolation kaba B, kata naduh ka nambar kaba nyngkong haduh ka nambar ba 10 un ïoh ïa ka song pisa kaba mar 20,000 tyngka. Bad ka consolation kaba C, 1 haduh 10 un ïoh ïa ka song pisa ba mar 10,000 tyngka. Ha Jingkieng Swer, na ka bynta ka consolation prize un ai 1 haduh 20, bad ïa ka song pisa kin ïoh mar 4,000 tyngka na ka bynta ka consolation prize hapoh Jingkieng Swer. Katba ka consolation prize kaba D hapoh Kynshi Mawlangren un ai mar 5,000 tyngka, kata 1 haduh 10. Ngin ïa peit mynta ïa ka dor jong ka tiket ha ka jingkup khwai dohkha kaban sa pynlong ha Jingkieng Swer. Ka dor jong ka tiket kan dei 1500 lane 1500 shi ryngwiang lane uwei u khwai. Katba ha Kynshi Mawlangren ka dor jong ka tiket na ka bynta ban khwai kan dei 2000 tyngka shi ryngwiang lane uwei u khwai. Ban buh jaka na ka bynta ki paralok rawan, yn shah ban buh jaka lypa naduh ka 14 tarik u bnai ba 8 2024, kata naduh ka por 2 baje janmiet, bad ïa ki tiket yn die ha ka por 2:10 baje janmiet, kata kaba dei hapoh ka Jingkieng Swer, kaban sa long ha ka 15 tarik bnai ba 8 2024. Katba ka jingkup khwai dohkha kaban sa long ha Kynshi Mawlangren ha katei kajuh hi ka sngi, ka jingbuh jaka kan dei ha naduh ka 14 tarik bnai ba 8 2024 naduh ka por 1 baje PM. Na ka bynta ka pung, ka jingpynïakup khwai dohkha hapoh Jingkieng Swer ha ka jingshisha ka don artylli ki pung, katba u trai jong katei ka pung u la shna pynitynnad bad ka la wan dur itynnad bha, bad ngi lada ngi peit ki paralok rawan i kumba ka don lai tylli. Te la pynkhwai ha baroh lai tylli kitei ki pung hapoh jingkieng swer. Katba ha Kynshi Mawlwangren ka don saw tylli ki pung bad ki trai jong katei ka pung bad ki nongpynïaid kin sa pynkhwai ha baroh saw tylli kitei ki pung. Ngin ïa peit shuh shuh ruh na ka bynta ka jingïatheh dohkha ha baroh ar tylli kitei ki jaka ïakop khwai dohkha. Na ka bynta ki dohkha kiba la theh hapoh ka jingkieng swer, la theh ha ka 2 tarik bnai ba 8 2024 haduh shiton tam, kata kaba dei 11 kwintal shiteng, la theh ha katei ka 2 tarik bnai ba 8 2024. Bad na ka bynta ki doh kiban sa theh ha Kynshi Mawlangren, yn theh haduh 2 ton ha ka 6 tarik bnai ba 8 2024 ha ka por mynstep. Te sa ba sngap hi, sa peit hi paralok na ka bynta kine ki dohkha kiba la theh da kine ki nongpynïaid jong katei ka jingïakop khwai dohkha. Haei phi sngewtynnat ban leit khwai, sa pyrkhat hi, sa shim hi ka rai. Te to hadien ba kito ki prize ngi la ïanujor ha baroh ar tylli ki jingïakop khwai, te sa peit hi, sa pyrkhat hi ko ki paidbah bad ki paralok rawan. Te mynta ngin ïa peit shuh shuh ha kaba ïadei bad ki prize kiba dei na ka bynta jong ngi ki paidbah nongpeitkai lane ki nongsupport ha katei ka jingïakop khwai dohkha kaba dei ka lucky draw. So na ka bynta ka lucky draw hapoh jingkieng swer, ka first prize kan dei ka dumper 10 tayar ne da ka pisa 10 lak tyngka. Katba ha Kynshi first prize kan dei ka Bolero brand new top model lane ka pisa kaba dei 10,50,000 tyngka. Ka second prize ha jingkieng swer na bynta ka lucky draw kan dei ka Bolero lane ka Alto K10 brand new lane da ka pisa 3 lak tyngka. Katba ha Kynshi Mawlangren na bynta ka lucky draw ka second prize kan dei da ka Alto K10 brand new ne ka pisa 3 lak tyngka. Bad ka third prize ha jingkieng swer na ka bynta ka lucky draw kan dei 1 lak tyngka. Katba ha Kynshi Mawlangren na ka bynta ka third prize kan dei ka Alto barim lane ka pisa 1 lak tyngka. Ha kyrdan kaba saw, na ka bynta ka lucky draw ha jingkieng swer un dang ïoh 1 lak tyngka. Katba ha Kynshi Mawlangren na ka bynta kyrdan kaba saw un ïoh da ka scooty lane ka pisa 70,000 tyngka. Bad ruh ha Kynshi Mawlangren kin dang don haduh ka nambar kaba san. So u nambar uba san ba ïoh ïa katei ka prize kaba san un dang ïoh ïa ka song pisa 20,000 tyngka, katba ha jingkieng swer la kut tang ha nambar ba saw. Sa ïa pyrkhat hi ko ki paidbah kiban sa leit shim bynta na ka bynta katei ka lucky draw. Bad ka dor jong ka tiket ha baroh ar tylli kitei ki jaka pynïakop khwai na ka bynta ka lucky draw kan dei 300 tyngka kawei bad 500 tyngka ar tylli ha jingkieng swer, bad kumjuh ruh ha Kynshi Mawlangren 300 tyngka kawei bad 500 ar tylli na ka bynta ka tiket jong ka lucky draw. Bad haba total lang ïa kitei ki prize ha baroh ar tylli ki jaka ïakop khwai dohkha ka la kot sha 1 klur tam ei ei. Te paralok nga kyrmen phi la ïoh jingtip lane jingïanujor ha kaba ïadei bad kitei ki ar tylli ki pung kiban sa pynlong ïa ka jingïakop khwai dohkha ha ka 15 tarik bnai ba 8 2024 kaba dei ruh ka Independence Day. Te sa shisien pat lada phi dang dei kiba thymmai ha kane ka channel bad ka video ka jong nga, nga kyrpad ïa phi ba phin ïa share, like bad khamtam eh ban ïa subscribe na ka bynta ki khubor kiban dang wan ha kine ki sngi ki taïew. Te khublei shibun ïa ka jingpynlut por jong phi ban peit ïa kane ka video bad ban sngap ïa ka jingbatai lane ka jingpynbna ha kaba ïadei bad kane ka jingïakop khwai dohkha, khamtam eh ïa ki paralok rawan. Kyrmen pyneh la ka bok ka nosib na ka bynta katei ka sngi. Tang kata hi, khublei shibun.